in puson ye ketien jumplay ye kebenta keba ki ong ba ke jing syakri yo blay hakikam ki jam bengitre man la ka kam bengitre kedai benlong ke jing syakri yo blay la da ka kam kalong tang bat syuk tulop ngatrai kata ka kam kana melong ki ka jing hun ye kita gitu play la pitre ha gadu ko benta la kedai haki office la kedai haki private institute la da ki dei haga hospital kumbai boleh ditrai la da kedai haki yeu ki hat jong ke jing bu hidukan ke jing di hidukan la da kata ka kam kalong lang bat ka tibri ko tiblai kata ka kam kalong ke ba syongdor du kata kata kam syongdor syu ban yang service ke ba ai ti kemartha ke i ndak sngi ya ka nega ya ka nega duksa ndai ba kemartha ka nyum aga ba kale ka kam henry klempep ka kwa hero ba ka para jongka kan IT ai jat mudur jisu dot khat armut ki postol dilese ki nang bur ki postol ki don lang lese hanta umri ta khat armut badu jisu bat hap kre bam kre di naga bentai chudi ti marway klempep jisu chimle thu lepa pe sneng asaban bam chai jupi ti mula syuan jisu bom chukuslai ban bam bandiru ka bawang lan pe sim gado mo kim chukuslai ka iban bam ka iban di umno bat ko ban sem ti wat kuslai piru ti jisu habaw yo he nang nu sim ku ban bam teng le thia khem jing bam ru ti ngam thrai bu jisu lai le thu pa ak tu por kam dadon ka communication le negilenti ban pha por ku pha mangi menta lemba ka teks mobile lemba ki phone ban tete ti mudur syuan tu bat kam dei ka besuk ya ka martha ndei ba le si baka sno bisni ya la ka jong para ba le syong ki jat jong jisu henry menta jisu habo ong ya ka Martha piku slice pampun ki Henry ya ka ba ka Maria ka jiet ka de ka phatam ban ba onom la ban simno e ka ni na ka kemud ban ong ba pitre pi di pitre de ka jing puson ku ba ka Maria ka puson ti pimla ban penduno e ka ta benta ban penkut kentang ni ka jing tre ka jing ban kentiu ke jing tre jing pi sya uble ban itu ba kata ke jing tre ru ke de ke jing ai jumble ke de kam jumble kesanti ke jumble ba kener la ba jumpi ban pendep ki kam ki jam te terua kata ke rugam hoi don kam ban ba mandi tre don kam ban bu ke mesim ble ha ke ni ka jing wa jumpi kata ke jing bam jing ban kre jumpi ke jing bam di work and pray ini kita berbuat apa ka cing haki hak balang kujungi but nakaliang jongki monks lene kini ki bala syong haki konben kunta teter ki ada sister kiap tre don ki ada kiba im hi na ga jing tre bakim don na gono ki income ni hang ni nang api ki income si kumba bu simon ili rai tu ka jing plaji ka chiao na ga we ka ben ji we ka ben pat te ni ka tu ka long ku jing tre ju
Namar bangim don syu kapor balik tre de kapor met. Ngim don keperu. Lalu tadi kaya kamadan nobes sing hapti no tu pania thung jur thung tan. Tenrai ladaka ibat ladaka slam ka dikarukom khang dumne trai. Ngin hapti no kamadan nobes man kam no yaki mortre jengi. Namar ngi manero kamadan syu ka income. Ti kidon ki seng ki ba im menteri ki yo ki jur ya ki jur ki melak ban ba ki lady ki jur ya ki jingmi nang tu apa ri pareng kidon ki sister ki basna coklat ki basna wine bro ki mong ki basna wine na gari gada katuga we ka daga jingti ko old monk mo we daga jingti gadi ki ai ki tek ya yo tu mang basna te nomor boleh nang tu banyo ai kabam gadi kepsna imat ki basdang nengkong e ban snawan ru kide ki lengdo agwa ki lembak ki sokrep kuno ki labun bal sokrep kim habale diru na batit syu ti la syukrem do tamta kala manwai la manwai ti blay wastan ka ingi bangin bam na kumsep ti kumbalaong da blay ha kitab Genesis mo yaw Adam bana ka usep men ban ti kadi katami ti parokhoy ngidon ki sister po umran mo ki sister tay umran kiri bilong ngidon ka farm kiri ki sia kiri ki sniang bat kisna ki hos berkuter bat kim don nang no ka jingmi reinang tu ti kum taru kane ki chu hi ka mensim ba Jisu ong ba duai don kam rai penlong ki tre ju phi kum ki jing duai penlong ki tre ju phi kum jing duai wat bun sin ki do ini ki dunia ma baki pu sis pu shup ki om yero utrai shup yero utrai ti kata kenu kenu bangile kalau ki sakri yo le ye thu yang ai phi ti kum ki yin asam ju phi ba kuram ta sgi ya la kalongi musem aiba hit chakri uk le amakam har phile blame ku khudo bring smari phi badini baro bagin long tiba smart bantre al pi pe jisu ro kabau khot ik tiginong tre ro apur bagi dak tre yakinong boju apur bagi tre ya Andreas bar Petrus kan ba kidang don kajing tong dok kumju Jacob yo hi u blame ju khot ik ba dai tu mo u khot ak ji tre pot khoi per subai ka tu ji tre pot Yesu ye le diru tre lo ong u ba u mystery ti hi tre pen khoi per subai ka tu ji tre bad kumtaru mula kajing ong ju Paulus madon ki por ba kini Kristan ki perkat bak sawai no pertei om Jesu wan kloi ban sim ki hadi don ki bom tresu baki om bales tengah pasyu dua ayat kelabia den rei Paulus buang no ai baki tu bom tre kim de ban ba ai baki bom tre kim de ban ba bom tre de ban ba namar ba nak om se ba jong Paulus ru de no chna ya kini ging jai Paulus mo usa tre usa badusna tre ka kam lo ong ha ka si chu ba ngam sim la ap nang lu bangan em kan rei tak ti jong au ti nak ne dau ai ba kanu ka kam ki tre ka de ban long ka kam ka dignity of labor wat ka kam ka po tam ka bangi perkat de si ban sar ki ye masar surok ban le ban khoi ban khana ka tu de ka kam ban buram adu kata ngim de ban yoben ye kanu ka kam baru ka kam ka de ka kam ka khoi ka kam jo ki syakri kam jo blai ban ni pendal kelakoi de ka kam ban klempep blai usna ka ku do shu ini ene ro Jesus Christ